Ki khon ki hajar jong ka hima soyong ki lepen paw ke jing sngo benyau banyo sngo bakat chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council un khenriu khlaw ye ki tang namar bakale tur patba ban penbor ban pen urlong ye ke jing dawa jong ki ya kene lepen paw di ginong elam jong ka Joint Action Committee ki khon ki hajar ka hima soyong ha ke jing kendo beginong patai kubor ha ka khanriu tarek menta ubnai leber hajar arpuar ha Shillong Press Club Kinong elam jong Joint Action Committee ki khon ki hajar ka hima soyong hapo ka jingelam jong chairman uba Purning Star Shabong badu secretary uba March Kupar Thaba ha ka jinge keren beginong patai kubor ki lepen paw ba ki khon ki hajar jong ka hima soyong ki las ngodiaw hado kata-kata ka jing keren to omet chief executive member ka KHADC uba Titas Starwell Khan Ubulong yaki bagi le ruklaw ha ka jing tur patba jong ki ha ka khatwe trek mata ubnai leber hajar arpuar shak office trekam jong ka KHADC Bandawa ban slot no ke ikhtiar lengdo jong hima soyong na uba ba Shampang Thaba kini ginong elam jong ka Joint Action Committee kila keno kala ba ka Executive Committee kala trekam klem daya de kelenti ke badai namar bawala ki khon ki hajar ka hima soyong kala dawa mentala slam ban wengno uba ba Shampang Thaba na ka kam lengdo ka hima namar ki kambe an jong u de ka daily lam ka jaka jong ka hima sha ka hima jirang bat ka jing bam syai ka bede ba ka jing ulum pisa bat ka jing pulut pisa jong ka hima Penban ka KHADC kam syam la syam khiai kene ka kam bat ka jing dawa jong ki khon ki hajar te kumban pun snow kumba kren UCM bangi ni klem ya da kalenti hendrai ni la ya da kalenti nadu usnam arja khandai katangan pun snow nadu khat nyu trik bunai ba khandai arja khat khandai ni la dawa ni la lap nang ba ka RTI ba u Lindok soyong ulah dililam ya kahima nangwa sa kahima jirang. Te haka apu artrik bunai besi peuru nila pinkan mau ya kata kajing dawa kajongi ba kajing thok kabangi ni pa. Hendrai umsim la sotnyo bat umsim la dan bapet menuru. Bat kumta haka lai tarik ru nila. Pan biang kajing pinsai ban le kumno na ka KCDC halor ketika pang kabangi ni dawa na kikun ki haja. Hendrai nang Hendrai kan neru dang sengap man. Dah kalai putrik bunai balai arjat kuwe. Nilak pensai. Nilak pan susu ke jin pensai. Om tak kata. Lak bun tarik, lak bun benai, bun tayu ke bangi ni pan pensai. Om tang haki jing tok. Hendrai wat haki press media ro. Dah haka arpulai tarik September arjat kat kendai. Nilak lek dah kaji isi support nang wak motomor. Lengkap buat MDC jong ni. Hantu ngila adawa ba ngiong ba kahima jirang kadi kejongi ba kadi penpai nak cengi hendrai musim la dan menuru ban sim kia ya ketika kam tanda ngila ami pajba haka khat sautrik September aja kendai sakit CDC hendrai hadu keturu 4 semladan kono kadak ya kejing dawa kejongi ban penihar kat no yulung do Dikata kadai ke bangi layak dah kelenti. Om tak takibun dari ban batai kita rek di bangi ni pensai bangi lek dawa sport ke CDC ke bangi lek bu ke jimtok lak bun bah. Hendrai umsim ladon. Haduk ka sitarik benai bakat ar hajar puai ke bangi lak pa tak merendom haus CM. Hendrai ya kaneru umsim lale. Tedei kata kanong rem bangi kum kerja isi Kikun ki hajar ni merse banwan sa pok CDC da upai ba te hadin bangi lawan upai ba kan rela khain rukla penpan yangi te kajing keli menta kalong hato ni dai mangine dai makine kita kiru kla kibam itu kibam pet hiru ya kajing thok ka bangi lai dai bangi ni ya klem kalenti ni la ya ngadu kajing thok ni la ya ngadu kajing kren ni la ya ngadu ban ya kendu ndring la bu ya appointment ru klem sim lala su ban kendu yangi Retat hadin bangi lak bu cucu ya appointment ru uang bang lak su ban bu appointment bengi. Jadi kita kanong rem bangi ru kun ki hajar ni hak banwan. Sapok ke CDC banwan dapat ba. Hendrai ba balai geje isi ka kendit benriu hadu osna maca ka kenda. Hot kadai ka bacica ngi kendit benriu hadu osna maca ka kenda. Namar yangi idang samla inang he dang san osna maca ka kenda. Ni syam ya kane. Dai bangi ngin syam tangi hendrai ki pateng ki bidang wan ro kin syam ya kane. Ya kejing termur ya kejing le torti ya kejing dililam kejong undo sayang ada ngin syam ngiru ke pateng bahadin kan syam ya kane
te kam dai bangi kindit benri tang sau snem dai ngi lap ban ngi la yo no bada da bun snem lai ngim tip chu ka jaka jongi chano lut kan lai te kan sakat no ka jaka hima sa yong kata ka de jing pensai ka ba jamuar ikan tho ini bang yong bangi kindit benri ho snem ara jakat kandai Gran jong ba jambor ba titos ban ICI por ide ikam tang ibarit kasimpor laisnem kapau sai bakim le kene kakam habang ikran hang tai rubat kito ki esteem member hang to kim dan jingtip kene isu ka bagi move na kapor te kapau sai bakat ka jingtho ka bangi ngi ai haki ki subu bai hak file claim proceed kat ka bangi ikran ki su kot betang jingkan nah ta kada iba ka jingong ba ban aipor lane ban na yesterday lane ban le ki pat keditang kadau ban perslam ka district council kadang penslam ban pen phaino ya kana wa mau temur bat lada kadang penslam ban sospon lane ban wengno yu basempang thaba na kaliang jongi kum kino nyalam jong ka joint action committee ki kun ki hajar ka himasok yong nyesa ong lane ngi sayawer yaki ya baro ki kun ki hajar himasok yong bantu report sosial namarba lada om baro sigata kajing wan yakran kajing ajing tho kadai betang na kaliang jongi nimi khmat na hipai ba nimi khmat na kikun ki hajar masuk yong handai lada ki pasngap yang ke bang ikran yang ke bang jing tho kata kasyong hakabon hipai ba bansim habai dai bat kajing bomla ban le hakapor jung batitos man bakadai kapor blarim isko man ong ba kadai kajing kran jung batitos kalong kena hajing sya kadai sing kadai office bat baro kikam ki bale le kiteng jongka ki HDC om sen le kiteng simbat lada kito ki MDC ki le yakam ba bakla kadai kene ki isi ba mata man penbe handai da ong ba ki le ki MDC ba menswa kadai isi kan hok su penbe kata kadai kita ba bakna pan ngaso ba nang liang jungi gisom ong ba kum kita kim petbet ban long UCM petbet ta ban sim ya kadai kerdan ban long ukli jongka district council da udan kum kata ka jengmut